Kani gadai ko All India Radio Shillong ki khubor ban pule dau Elma Arwar. Kimat bakongsan jong ki khubor mata ka step ka khat khanda tarik uluber ajar aphuai kilong. Wanra umiri ka tanat Road Transport and Highway jong kari unitin Gadkari ya ka Vehicle Scrapping Policy. Krensyai umitri ka puli puthi jong ka jela uba lakman rimbui ba kinong hikai ki ba hikai haki government aided school ki deban pendep ya ka MTET. Pentip umitri ka puli puthi jong ka jela uba lakman rimbui ba ka tanat puli puthi jong ka jela kala menjor ban pentrikam hadu praphui tili ki secondary school ha ka jela bat hadu like lor nyophui lakngut ki breu ki bradap ITK COVID-19 hakari India. Ki khubor ki babanyam Menteri Kesehatan uberipet ya katanat Road Transport and Highway unitin Gadkari hinin kasngi ulawan ra ya ka Vehicle Scrapping Policy ha ka Lok Sabha bat kani ka policy ka don ya ka jingtmu ban pelai ya ka jingjabo ya ka mai mariang na ka jingmi kitidam kalim habawan ra ya ka statement halor kani ka policy ha ka yeng dorba thawan jo ka Lok Sabha unitin Gadkari ulang bakani ka policy kan wanra ya ka jingkala na ka automobile sector da ka penduna ya ka jingmi kitidam kali kiba penjabo ya ka mai mariang Menteri ka puli puthi jong jela uba lakman rumbui ulak rensyai ba kinong hikai kiba hikai haki government aided school ki deban pendep ya ka MTET haba jubab ya ka call attention malawan ra da UMLA kanong po uba mineral bond scheme uba lakman rumbui ulay thu bang sarkar jela kala pelat ya ka jingseu grant in it syaka Syaki san hajar san spa prapundut li ki alahok lower primary school ki badan hadu syahajar shispa khan rengut kinong hikai Uba lakman rumbui ula pentip rup ha ka yeng dorwat hawan ke jela ba ka tulop jong kinong hikai ad hoc lower primary school lapen kiu syaka khat hajar tingka sibnai nadu unok pra jong snam hajar khat reu bat uni menteri ula pentip rup ba ka jingpun kiu ya tulop jong kinong kai ad hoc jong ki lower primary kilong shispa na shispa ha kini ki kindet snam ki baladem Menteri rangba ka jenla ukon bat ke sangma hinin kesngi ulay thu ha ki dekhot ka yeng dorbar ba ka jing pendek kentin ha ka bede ba ka jing tho ha ka khasi bat garu kanong kumsi benta ban pendek pendiang ya ka jing dawa ban penrung no ya kini ki atli ki ten ha ka khanet ka pra jong ka riti sensyar kari haba jubab ya ka resolution balawan ra da udokhot kalyang persya uba George Bilingdo ban pendek ya ka rukom spell dak jong kini ki atli ki ten menteri rangba ulong ba ha ka yeng dorbar ba kala ai ka jing munjur ka jongka Badai ban penung ya khtin khasi bergaru hak khanet ka bapra jong kariti sensyar kari India. Ukonat ke sangma ulai thuru banakaliang ka sarkar kala simkhya bat bodin ya kani ka kam da ka ba pensngau ya menteri ka tanat kampo iyang kari Amit Shah bat kumjuru ya menteri khna ka tanat korbari bat ya ka Shillong Tribe Commission ban ithu no ya kini ki atli kihtien kum ki wei pat kihtien kari India bala ithu da ka sarkar. Ha Assam hiling kesni kedai kesni ke bakhadu jong ka jingthap kerteng ki kertong naga benta ka wat ka balai jong ka MLA election kumman chpin kemau ka jingthap vote jong ka wat ka balai jong ka MLA election kan long hakan rutrik ubna yoyong naga benta ki sakot liksit ki batep kerteng kum ki kertong hiling kesni kilong kanong yalam ka Borderland People's Front bat ka menteri ka sarkar jela ka Pramila Rani Brahma ka lathep kerteng na Kokagrar East constituency Unang ikon persya jongka ubade unang yalam ke UPPL Lawrence Islari ulathep keteng lang hinin kesngi. Nakalian ke kertong jongka seng BJP ke ulathep keteng hinin kesngi kilang usidata Bhattacharya ulathep keteng na ke East Gauhati karba UMLA ke Assam kana Parishad Narayan Katila ulathep keteng na West Gauhati. Unang yalam ke seng Kongres Raman Bhartakur ulathep keteng hinin kesngi na ke Jaluk Bara constituency. Kani gadai ko All India Radio Shillong ke bolam sipi yai khubor to mentangin pai kindak segini ke jimpun benar. Lai tili ke jingblian bangi barong ide ban buat perkhing banyada bat ban lai na ke jingpang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jingdak mut bat shentur. Penjengai iwai na iwai pan habai dan lang haju. Sait bahaya kikti bat beta bahaya ka khamat bat le kita bonsin. 2 minit relang banilai persya ya kejingpang COVID-19. Tumentangin payapat sa khubor ke balangsam. Menteri ka sarkar pedeng uberipet ya katanat Road Transport and Highway unitin Gadkari ulong ba ka National Highway Authority of India ne ka NHAI kan sawanra ya ka jingdon kam ki ba kibriu ki jidon kam ba ha ki surak ba ha kumban reus patli ki jaka ha ki ni sang snem ki ban sawan
Kini ke jingdon kam ha kisurak ba kindon haman na kisan po kilometer kiba on semi lemba ke jingat relang bat ki riusimen. Ha kini kisurak ba kinsudan ki restoran ki jaka bam ki dhaba ki jaka the umnyan ki karkhana shnakali ki dukan di dawai ki jaka shongthai jong kinong let nongwan ki jaka samit jong kinong nyakali bat ke electric charging station. Kini ki jaka ba penbiang ya ki jingdon kam kin sa penbiang lut ya baro ki jingdon kam na ka benta kinong let nongwan ha kisurak ba jong karim. Menteri ka Puli Puthi jong kejela uba Lakman Remboi hini kesni ula pentip hakayeng dorba tauan jong kejela baga tenat Puli Puthi jong kejela kala menjur ban penteri kam hadu prapoi teli ki secondary school ha kejela ber kesorkal jela kala penteri kam ru sa nyop ho kendai teli ki school da kabala thep kam salai spa nyop kendai ngut kinang hikai. Haba jubab ya kajing keli jong WMLA ka motion ram uba HM Sengpliang ha ka 0 hour notice halon kinang hikai RMSA uba Lakman Remboi ula pentip ba kajing thep kam ya kinang hikai lale da ka district selection committee. Uba Lakman Remboi ula pentip ru ba kinang hikai hapo ka ne ka scheme kilong kibala biang pura ka jinang jing start bar ula ong ru ba kinang hikai ki don jing e ha ka jing yo ya kitulop ki jong ki. Kari India keladat ban IT ka COVID hadu like lur nyop huengut hadu bala penmi ya kini ka khubor. Katanat ka koi ka khia jong kari kala pentip bahapo kini ki apsau kenta ladon hadu arfolap nyop pra hajar ngut ki breu ki baladat IT ka COVID hakari. Kajingdan ki bakoit na COVID-19 hakari hakini ki apsau kenta baladat ki long palat khat nyu hajar kabala penpoi ya kajingdan ki bakoit na COVID-19 hakari syaka khendai penreu pensau huei na ka sispa. Katulong khubal ka pentip ruba ki bayot ma yo COVID-19 hakini ki apsau kenta ki bladep kilong hadu life san haja praspa nyop huingut kabala penpoy ka jingdon ki bayot COVID-19 hakari syaka siklor khat saulak ngun. Ulam phang ka yung dorba thauan ka jilla uba metba lingdo hingisni ula pelai ya ka website jong ka Meghalaya Legislative Assembly ha ka program ka belalong ha annex hall ha ka jingdon ringkat menteri rang ba ka jilla ukonat ki sangmam ha ka nigisni ulam phang ka yung dorba thauan ka jilla ula IT ru ya ki calligraphy copy jong ka Indian Constitution sabaro ki MLA jong ka jilla. Kilom kini kebetulan hapo ka kenuhun ke belatip keteng gung Yasno Ketilang Village Organisation Umroi Madan mena kesini balang jong ketayo kilai mi renti na kebenta benepun khut ya kibenta bala jabo palat hapo ka jingking flyover kebetulan humiam ya kata ke program kilom kini hapo ka Yasno Ketilang Village Organisation lai trelang da kedorba snong Umroi Madan ya kabala kesan langru da kesenjuk kirang ba snong Umroi Umiam area ha ka bagi reurang ba kebetulan ha kata kesni kenthop ya uba BJ Khasindi ADC ke ribhoi kumukongsan nang ta ki weipat ki kenthop ya Raja Brahma BDO Bhairambong Block uba senthaba chairman kesenjuk kirang ba snong uba PB Seliang Secretary lemba ki wei ki reurang ba kathan ya kani ka jingsim khia ban khot ya kate ka flyover kumjuru kapa penlong na lat umsaw hadu orchid kani ka village organization kala penlong kum sibentare ya ka jingrakhi ya jingdap sisnem ka jongkam ha ka khubon ileka jong ka T20 Cricket International ka basaw ka belalong hinin kesni padang ke India Persia ke England ke India kala job da praron ba ya rengkat ya ka series nomor RR ke England ke bela job ya ka tos ba ke bela hati chua ya ke India ha ka ba ke India kala tit shispa prap sonron men hap no pratli ki wicket na ki apho tli ki over ki bela bo ubatit bon na India uday Usurya Kumar Yadav ubatit san punyoron but ubashim bon wicket na ke England uday Ujofra Archer ubashim sa wicket but I like pulairon na ki south tli ki over ki jong habon be ya ka thong ke England kala poi shispa nyoron but hap no pratli ki wicket na ki apho tli ki over balabu but prolong ya ke India ban job da praron ubatit bon na ke England uday Ben Stokes ubalati South Run but ubashim bon wicket na ke India uday Ushardul Thakur ubashim light league wicket but I South run na ke South league over ki jong ya ko khusna man of the match la yo do Surya Kumar Yadav ka jile ka ga bakhat do jong ne ka T20 but ka ban rise don ne ka jing job kan long la sai ka sing se jan ha ka pon no biji men kato ki khubor ki lakut ki bawan sipi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bala ka por prabajin se so ba ka Delhi station na ka banda ki khubor haktin hindi ba bot pat se khubor haktin pareng kani ka dei ko All India Radio Shillong